ka baneng kong so banai ngu yo blay ubala don rengkat ubala yalam me ka jingim ka jongi baru bala penyo ingi ka kapor penyo ban sha skor ya ka tin ka jongu apa diang so bahai pi baro syakani ka program ban ngit skam mo blay don ban ker khu ingi lengba ka khobor na ka tin ka jongu ka khobor ka bangakwa ban pen ken mau ingi ka kapor kalong na ka gospel ka jong Matthias kalanang ka ba arpun riu ka da khat na ka ba saupuai Pagkakitin ka ba ang kumni, to syarai bat to duwai ru. Ba pinom ham, ha kajing pensyoy. Bat nga kwa ban shim tangi kini ki artli ki kintin, to syarai bat to duwai. Kini ki kintin ki bau Jisu keren, iki sinran ki jong u, hakapor ka bau don, hakakeper get samani. Long bau Jisu swaban kem yu u, da ki sipai rum. Ulalit siya kakeper get samani, ban duwai. Ulalit rengkat baru Petrus, bat arngut ki khunu Sebedi, bat kita ki de Yonis baru Jacob. Uji suah kata kapor, udon na pedeng gajing snow kordit, udon na pedeng gajing snow pisa, namar tang hadin katu kat ni kenta, ki sipai rum kin sawan ban kem yu. Long bau Jisu andau lawan pai, na kata kajing leit duai ke jong u, la syem baki sinran jong u, ke layot hiya. Bat dia kata kaporu Jisu ong ikini kikintin. Wah. Pimla banya aplem bat nga tang sipor. Ong iki to syarai bat tu duwaru. Bat pinom ham hake jing pensyoy. Bat nga sungo bat ong kini ki jingkren ki jong try. Nga sungo kim dey tang nakabenta kini ki sinran ki jong u. Ki bat don lang bat u hake to kapor. Nga sungo bat ong ki dey nakabenta jong pi jong aru. Kum kisinran ki jong u ki ba iem makini kisngi bun na peding jongi ki Kristan ngidon na peding ke jingot thia ke ba kenjaman sim ngidon na peding ke jing sya ken oi ha ki jing subha jong ke perthei ke penbernia yangi de ki jing subha ki babun ki jongka bat ngim su thu ba ke jing long mensim ngidon ha peding ke jingot thia Namar kata kadau, kani keketin kebu Jisu keren ikisinran ki jong u. Kaderu nakabenta jongi kum ki Kristan. Banlong ki Kristan ki basyarai bat ki baduwai. Tungin pet akan ni kapor yang kani kekentin syarai. Kamut ayu kani kekentin syarai. Hakaketin lang way. Kani kekentin syarai kamut watch. Kani kekentin watch lani syarai kamut ban pet. Lani ban up. Lani ban sumar. Ngan ay kuwi kinuksa ingi. Syapang unong ap lani watchman. Kakamram ka jong u kade. Ban ap paharay kanu ka ying. Lani kanu ka sinong. Lani kanu ka jaka ka pakerpang. Ban pit yo don nong tu. Lani nong syun. Bawan ban lute. Lani kibawan na kajing temu ban penjot. Ban pensunyo. Hakapor menmit. Uni unong ap lani watchman. Umde bantia. Ude bet banlong uba dakar. Ude bet banlong uba aktif. Kenang ban kanglat ikinong sun. Ban lek bor. Bat ban tombor. Tenri mudur. Lada une unong am. Lani watchman. Udon na peding kajingot hiya. Kanjia ayu. Isngutu kajingjot kanwan. Kajingdu nong kanwan. Bat kumta ter-ter. Namar une unong am. Uni watchman udon hapedeng ke jingot hiya. Para bangit biit ngi kum ki Kristan. Ngilong kumta. Ngilong ki watchman. Banyada yala ka jong ka jingim. Banyada yala de nakijing sniw bat nakijing pensyoy kijong soitan. Ngide banlong kinong ap kiba adakar. Lada ngidon hapedeng ke jingot hiya. Ka jingjot kanwan. Kasiti kabanang kong Paul. Show Petros kala nang basan. Kadekot na kapapra. Upan kan mawing yu ang to pinle adakar. To pinsyaray. Nabaw tao nung yale jong piu basoitan. Kumusing o bakarhu. O dawat kanang ya uno-unoro. Boon yo nguit tali. Para bangit biit. Ladang ngimlong ki briu ki basyaray. Kumbaong Paul. Ngin sa siya nguit. Hausoitan. Ubalong unong yale jong pi ba jonga. Kakentin kabaar. Tuduway.
Ka kamram jong nong ap la ni watchman kam de tang ban ap pahara. Kam de tang ban pet hereka deru yu ban yale la da don kam ban yale. Namar kata kada watchman la ni unong ap la ni unong sharai udon kam bandon ki tiar ki bala ban yada yu. Hakenu kuno ko por kabawan kinong shun. Dan ray mudur watchman la ni ugat don ya kasuloy la ni kitiar yale ngathra la dawan kinong lute unom la ban yale bat ke jingdu nong ka bakra kan long la da watchman don ya kitiar yale bat ka we na kitiar yale jong watchman uba kenjaman sim ka dehi ka jingdu ai akan mau ku we ka jingdu tu khana ka bang yo sngo ka por ka bang dang khana sapang we unong khayi jan ubariu blay uniu briu long ba uham ban let na kawi ka jaka shkawi pan bandi ki jan ki jong u long ba kawi ka sngi uham ban let shkawi ka shnang ka ba uhap ban yat lang ba ka klaw long ba namar ka jingjngai jong kata ka shnang ulahap ban samit hapadeng kata ka klaw ba uhap ban samit hakata ka klaw ba andaw la siang ya ka jingthia ka jong u hangta shua bon thia laong kata ka jing tu khana la pendam ya la de hakajing duai laong ba kila don kinong tu kiba buddin yo u bat siteng mit kini kinong tu kila pen krek la de bandute yo ni u briu baru blai hare anda kila mut ban lek sejan kili i pen ban ikisipai kiba apa hara yo no briu bat kim shem lanut bantur sejan para bangit bi parlok bi kani kala ban long tang ka jing tu khana reka don naka ya ka khubor ka ba kordor ba ka jing duai kalong ka atiar ka banep jong u kristan ikin mau yo try jing u jesus christ u dei u riu duai ka we ka atiar ka ba upendon kam ka dei ka jing duai rengi pet na ka bible in shem ba shua bun jit iki khat arngut kisenran ki jong u duai bor shimin upendam yala de hakajing duai shua ba unle iki kamba ikin mau jisu upendam yala de hakajing duai shua bun penim yo lasras ubala yap so laisni la pendam hakajing duai ngila ban keli bale kat u jisu upendon kam hakajing duai kajubab kalong botrai jong yu jesus christ utip baru sutu baka jingduai kalong ka atiar kalong ka bor ka don naka ya ka bor ka bapala bat kan long ru ka atiar naka benta jonga ba jong phi la lengi pendon kam ya ka la dau jisu balong nung penim jong phi ba jonga usngo don kam ya ka jingduai kat no tam ma phi pen manga namar kata ka dau ngide ban nyokor ya ka jingduai ka don gawe ka kentin ka bangayo ban puli ha ka we ka kot ka ba ongkum ni usoitan ukhinyo habaki kristan ki duai usoitan ukhinyo habaki kristan ki duai ngasung thu ala deru baka jing duai kalong sha ka bor kalong kum ka dawai kabala ban pen klan kalong kum ka dawai vitamin nakabenta ka jingim ka jonga ngamar kata ka daw ka jingkhot ingi leng baka de ka khubor kalong bangin long kita ki kristan ki basharai bat ki baduai khnang bangin la ban jom yo shaitan balong nong shun jong pi bat jonga blin kur khui ni ka khubor kan ka por kur khui ngi bangin long sha kita ki kristan ki ba yim ka jing yim ka basharai bat ka baduai na ka benta ka buram ka jong blai amen in pandema ka jing duai ngawana khamat jome au blai ber kupa chi ba beneng so banai ngu eme namar ke jing don rengkat ke jing alam ke jome ke jing yem ke jongi pat mela penyo ingi ke ka por ke na blai penyo ma ke jing ger khu ke jome leng ba ka ktin ke jome ke ba khat ingi bangin long kita ki kristan ki basharai pat ki baduai ya rab ingi namar kata ka daw kun kara ba bangin yem ke jing yem ke basharai pat ki baduai kenang bangin la ban job ki bor jong soitan ki jing pen shoy jong soitan ke jing yem ke jongi ma bi po pa bon ki bi chu so si mong me yalam me ke jim ke barang sa ka jongi
Peniat memakin keran. Maringi pan kertemu Jisu. Belau nam penia mujongi. Amen.